Ai khublei ki police yaka earpiece bluetooth naga dawlang ba jong katei ka bluetooth kala yarap yaka police na Kolkata ban pensisha yaka wei ka jinjia nin haga sing tu ding ka wei ka longkmi ka balasha panyap ka dei ka trainee doctor ka badang pule yaka postgraduate ha Kolkata ha medical college wei u civic police volunteer u batrei ha katei ka hospital ulasha kemno ha ki police naga daw bala rep bat la panyap yaka wei ka trainee doctor ha Kolkata RG Kar Medical College Hospital katkum katlong khobor bala yolum ya utayu accuse latip kerteng kum u Sanjay Roy ula banyo rung dakabasuk habaro ki kamera jongka hospital ha kapor ba uduti katkum ka report naka Malika Sengupta CNN News Khatpra utei u accuse ulasha kemno dakabasuk hagi police namar ba udon yaka earphone bat katkum ka CCTV footage u Sanjay Roy udeng yaka earphone hakapor barung sha hospital handrei utei ubriu lakum ino no yaka earphone jung u hagatei ka kamera jung kalanot ki police kilalap yaka earphone jung u nakatei ka kamera jung katei kalanot dei nakatei ka daw ka papanlong yaki police ban suspect bat ban lap yaka jinsha ba dei ma u balale ya kani ka kampoman lalap yaka medyap jong katei kalanot haga singitu ding naga wei ka kamera naga medicine department hapo jongka seminar hall laong bagatei kalanot haga met jongka singi palai kadang don haga duti bat haga met jongka ladon ki dakmong ki medical community ki junior doctor bat ki medical staff rengkat ki samla kanthei bat chinrang kidang penlong yaka jinya ki ha katei ka hospital ha West Bengal bandawa banbu da ki security ban yada ne ki rius new banlong shngain yaki abatrei yaka kam bat banlong sep yaki nongtrei kum ki doctor ki nurse ki staff bat ki wei ki ba ai ka jinshikri na kwanta ki pajba ki badon kam yaka jinyarap kublai shibun